Kani kiri Reservation Meghalaya ibang sabay pi baro siya kani tu kubor menta ke janmit. Swab na pas ki kubor ke bibnya ipech mai ke mat pakongsan. Kinlon yap sangut kisipai India kapor pa yakun persya ya kileno hadoda. What happening ki jing ki babon on let yakun ipriska haga jing yakop yakun kiti hamadova. Pelaj pajbak ketenat arts and culture jong ke Jela Meghalaya ya ka The Umbrella Project Workshop na kebentah ki beduna ha ke bor yo sngo bat bemla pen kren. Pa usan bor shulai ya ki jing ai jing mut jong u ke expert committee. But on Bishar Binya ketenat ki kam jengok kai perthai ki jing dawa jong keseng all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Ki kubor ki babnya ha Jammu bat Kashmir sangut ki sipai India kentup ru ya uwe usipai long hair bat uwe usipai SOG kilaklat no menta kesngi hadien be kilasha pen mensaujur ha gajing siat bat kilek no hadoda district kajing siat kalajah nin kamit hakapor bakaladon kajing kenra le no de ki kenhun sipai Rashtriya Rifles bat ka kenhun Special Operations Group jongki pulit Jammu bat Kashmir hadhari goti hadien bakilayo ya ki jing tip ki babiang na kilat sentiat hakabai dei bakajing don jong kilek no Saungut ki sipai kin thup ru ya wei u long he kila do no ya la ka jing im jong ki hakani ki jing siat mar kliang ka 19 South Shillong Advisory Committee kala ajing mut sha ka expert committee halor ka bha thungkam thungjam bakadei bandon ka bha ka ba laipo na ka shispa na ka benta ki jat benrio Khasi jaintia laipo na ka shispa na ka benta ki pat garo Arpunyo na kasispa na kabenta ki beduna ka yok kakot. Hinriw na kasispa na kabenta ki waypat ki jat benriw riw lum bat ki OBC. Lai na kasispa na kabenta ki waypat ki na kabenta ki SC bat OBC bat nyaw na kasispa na kabenta ki waypat. Ka committee hapo ka jingelam jo MLA ka than uba san bor shulai. Hakasngi ningkong ulap ha ya kani ka jing ai jing mut jong u ka expert committee lingba usketri. The main highlights of our recommendation and suggestion is that the above reservation is being done keeping in mind the population census of 2011 tribal make up to 86.15% of Meghalaya population. 30% we have suggested to reserve for Khasi Jaintia, reserve for Garo 30% and 27% to reserve for economically weaker section, 6% combined to other Shul tribe, Tulkas and OBC, out of which 3% for other Shul tribe and 3% for Shulkas and OBC, 7% on reserve for general. U MLA kanompo uba meral bonds ulapen pau ya ka jing sngo khuslai jing mut jong u halor ka jing slam ban pin biang ya ki yeng kisem hapo ka integrated housing and slum development program hanompo shaki bedai hok ban yo ye jing mentoy ya ka ni ka scheme lamang tingkau snem araja pra araja kendai ban pin biang ki jaka sa jaka shong na ka bentai ki long yeng ki long sem ki beduk ki bekerdo ha ka blala ban pendap ru shispa at pra teli ki yeng Wat lakat taru nak daw jong ki kat tu kat ni ki daw kinong yo jing mentoy kimpat yo ya kini ki yeng kisem ubah si mulai thu ru bakumba lai pu artli ki long yeng kila dep yo jing bit ban let shong let sa kini ki yeng nadu usnem arhajar arpu ar la ptha ru ban penlong ya ka jingelang ba urang ba snong ban betikna ba ki lai pu ar ngut kinong yo jing mentoy kin yo ban let sa let shong kini ki yeng kisem Program. Way back in 2008-2009, it was sanctioned to facilitate poor family who doesn't have a house, who doesn't have a land. They will be accommodated there. This project has been pending. Now around 128 unit has been completed due to the issue that the beneficiary that has been selected, the committee which is headed by the Deputy Commissioner, they have not directed them to go and stay there. So these places and this house, it's just lying like that. Ka Sarkar Meghalaya ka zashim ya karai ka khat
pratrik ubnai naitung halor ka jingdawa jong ka seng all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ban khanglat ye ki kalina shabar jilla ban kit ye ki nong jngok kai perthei shaki jaka jngok kai perthei hapo ka jilla Meghalaya haba pentip shapangkani menteri katnat jengok kai perthei uba polling do ulaong ba katnat jengok kai perthei haringkat katnat pulit kejela ken sa penlong ya ka jingelang ha ka khat pratrik unaitung ban bishar halor ka jing bala pen pau da ka sengki kali tourist la ban kedoru ba ka sengki kali tourist ha ka sngi ba ar kala kendo ye uba pol lingdo bat kila dawa ba udai ban penmi ya ka hukum ban khanggi ki kali na ki wei pat ki jela ban lech ki jaka jngok kai perthei. Given them a very patient listening, and we are meeting internally as a department along with line departments like Home Police on the 18th to assess the situation and go into the details of their grievances. Everything will be reviewed on the 18th. We will take into consideration the various pros and cons of the subject matter, and on the 18th itself, I will again brief you. Katnat Directorate of Arts and Culture Jongka Sorkar Meghalaya kalapalai patba yaka the umbrella project kabadai ka residential theatre workshop na kabenta ki baduna ha kabor yosngo bat ki bomla ban kren na kabenta sans ngi lenter belatip kum ka chapter 3 unlocking the power of expression yaka ni ka program la penlong ha Ferrando Speech and Hearing Center Umiam Kwan Riboy District ha kasngi ningkong Director Jongkatnat Arts and Culture Diki Dishira ulai shimbenta kaniga sngi kumukongsan. Ushira ulapan light pat ba ru ya kaniga program ban penyas no ya baro ki ting shop bat ki puron na ka baro ka we ka jela ha ka ban lum lang ya baro ki riu tebet na baro ki district. This program was first conceptualized in the year 2019. The idea was to bring together all the art forms and artists under one umbrella and then bring them to one place. I mean the theatre artists, actors from all over the states, from all the districts in one place, and then let them mingle with local talents. We'll invite the local talents and together they'll share their experiences and then they can learn from one another. So that platform will be giving under this project, and then we'll engage resource persons, experts in this field. Hadian balakai i haprenka jingduna ubut lom ka balakang lenti i banyat banyeng. I priska ilalet puleha school joyti sorat kabade ka school kerpang na kabenta ki beduna to khotmet. Hausnam arajar khat prai lalap ya ka jingele kai wheelchair basketball kabala ai jing mentoy shibun ya ka kwat ka kya ka jong i dangshen ilala ban le bha ya ka jinge kop yakun kti ha ka ba ilala ban wan ha ka kerdan ka ba ar bat ka balai ka bala long dangshen hanakpur bat minta ila da pen kre ban mi khmat ya kri India Moldova haubnai banwan Ka sports nadu arhaja ka prang alasang ban join ningkong ngasdang show da kini ki long ka wheelchair basketball ngale show da kani ka wheelchair basketball ngala ngasngotu ba kata kamet jonga ka yarap bahaten long exercise bah ngala nadu to ko ngal azang sotanat yakane ka sports ken harin pada nasi dekai wheelchair basketball harin marathon ro kat badan kini ki program ki basi penyat bet tengah na late bet nga join bet nga participate bet kini harin pada azang bantir so ya kan ka arm wrestling ki bala dang su penmi tang mencim slam hi na ka benta jongi ki balong disable kumne ni dekai para sitting ken para wheelchair kumtu ngalong baal pat balai Ka jingtwa kendo menta kasngi hasurok ba National Highway 6 Hariboy District kalabo jingma shibun ekipat nong let no one kani ka jingtwa kendo kalajash nong paham renai Hariboy District kabala kata ekasurok ba National Highway 6 kat kum ka jingyo jingtib shimla don kanu ka jingja ka basngosi lat no na ka jingdheng kali ka bashipor ha kani kasurok ba
Kalong ru ke bedon kam na ke benta ki pat ba penlong ki ba pikir na ke dau ba ka jeng tua kendo ke ju jaman la kapor habat her ulap ba lapsan. Ka office jongka district sports jongka ribhoi kla ai kubleya lightly ki school ki blai le kai bha ka limpong state level subruto cup ha SSA stadium hanong ba Shillong kini ki school ki bla job ki benta pa pher ke se mik mat na ka benta ka jela Meghalaya hanong ba Delhi na ka benta ka subruto cup ka Minken Christian High Secondary School kala job ka kerdan ki ba hapo khatnyo snem jong ki shinrang ka Nongjri Presbyterian Secondary School kala job ha kerdan jong ki ba hapo khat san snem but ka Christian High Secondary School kala job ha kerdan jong ki ba hapo khatnyo snem na kalyang ki kinthe u district sports officer jong ka ribhoi uba el nongbet ula banjur ba ka jing job jong ki ka dei ka mau mer ba kong san e ha ka ba ula pen pau ru ye ki jing pen kre na ka benta ki jing ye khun jong ki ka ban long ha Delhi but Bengaluru Boys ka thang ta ng qualify go likely to home ta dika Minken High Secondary School ng Bharangbong sa Nongjri High Secondary School ng Nongjri at kumjur Christian High Secondary School na po ikalong ga burang ga bakhang ga district jumi ng ilaban boys sa rin thang ga along with the record ng ilaban qualify sa state level likely hajuk po ripoy district jumi la timti at chance man mikwat ira jilla pa Bro likely can hold sa national level ke New Delhi berkumjuru po Bangalore. Da ka daw jong ka jing maramot ya ka jing king Umiam ya ki boss ki bakit ki nong jong kai perthai la pen sa ge no ashwaban poi ha ka te ki jing king na marba ka ni ka jing king kala ban kit kali ki bakhia hapo ka shiphoton kabla pendik shibun ki nong jong kai perthai ki bawan yo ku jat sa ka jela Meghalaya kani ka jing perking kala penbitar shibun ikinong jong kai perthai ki balanya hison na kadaw bagi hap ban pelut pisah syuk ban poi sa kajaka sa nge boss hamawyong kinong nya boss kinong bud jeng kiru ki kendo shibun ki jing ban syong pat ban apsa haki kali jong ki haki jaka baki hap ban sa nge Uraju mondal bat kiwei pat kinong nya kali bat kumju ru kinong jong akai perthai kila penpau ya ka jing sngong nya jur jong ki ha ka bai de ka jing maramot ya ka jing kieng Umiam ka badang nya syakmat hadu menta da ka ba penpau ya bun tili ki jing kun thup ru ka jing bam sim khia jong ka sarkar Meghalaya ha ka bai de ka jing penbyang ya ki jing ran kam ki ba kongsan khamtam ha ka bai de ka jing bam don jong ki pankhana अभी भाड़ा तो हम लोग जगह से पूरा ले आता है ले गया यहाँ पे छोड़ देता है पैसेंजर भी हम लोग को हल्ला करता है बोलता है इतना भाड़ा लेता है हम लोग को जगह में नहीं पहुँचाता है अभी ब्रिज टूट गया तो हम लोग का भी कैसे पहुँचाएगा लेकिन हम लोग का भी प्रॉब्लम नहीं हम लोग का भी तो दिक्कत हो रहा है ना तो इधर में हम लोग का भी प्रॉब्लम है ये करने नहीं सकता है अभी पैसेंजर भी बोलता है हम लोग को पहुँचाओ हम लोग कैसे पहुँचाएगा kinong jong akai perthai bat kinong nya kali ki jukun tu ya ka sarkar jela Meghalaya banle mador halo kini ki mat bladep kodong da ka ba banjur halor kini ki jingdon kam ki bar kongsan ban pensuk ya ki pai nong lek nong wan ki balaya kundu jing na ka daw jong ka jing maramot ya ka jing kieng पैसेंजर लेके आता है ना वो पैसेंजर भी बोल रहा है ना अभी तो ये ब्रिज कम नहीं चल रहा है ना तो यहाँ बस पूरा खड़ा रहता है और पूरा गंदगी हो गया अभी तो शिलोंग में तो बहुत आगे में जाएगा तो सब क्लीन मिलता है ना यहाँ पे थोड़ा गंदगी हो गया इसमें टॉयलेट बनाना चाहिए अभी तो शिलोंग में तो टूरिस्ट आते जाते रहता है ना तो टूरिस्ट भी बोलते हैं कभी हमको भी अच्छा नहीं लगता है ना ये बात है uba Stephen kharkrang urang ba shnong jong ka umnam ula penpau ya ka jing khuslai jong mut jong u halo ka jing bamdon jong ti pankhana pat ba bar ko umbam umdi ha ka te ka jaka dak ba banjor ya ka jing don kam ka bakerki na ka benta ka sarkar pat ki board penya district bakin le no halo ka ni ka benta banjada na ka nuk ka jing kta ha ka liang ka kwat ka khya bar ka jing du no jong ka mei mariang na ka daw jong ka jing lej bar phathar sorut sakyar na ka liang jungi ka dor pa shnong Umiam hi
ngidap naka cingsongsi namar nakapor sa kapor ngi juyo ya complain habe dei kani ka jaka habangi pet ya ka jing jabo kla ilong is admet hadu kata te kum ka sinong umiam hi ba fitep baka dei ka sinong gaba itanat ka sinong gaba borok wei ka jala baka kamtam shawai ki bar jong jala ru fitep baka dei ka jaka ba khring ba ya ki nong jung kai perthai te impua ba kum ka sinong ngin welcome ya ki Torres ya ka jing jabo iba ki Torres ki shem jing e ba haba paikmat achiki habe dei ba ka toilet ban le chabar te ngila pen sngo hi sha u officer jong ka tourism ba pe shanish po river district ngila aru ka jing tho sha ka MCL te nakaliang jong kiru ki ashim khia hi ban ura ya ka toilet hanin te hadin ba ngila sedang man sina ya ka toilet ka warno ka jing yang tungkhu habe dei ba ka bor jing an kamtama ji tungkhu bat ka high court order bumla bantai kini construction hajan jong kadam te ngiru nakaliang sinong ngiklung le persya ngi burom lang hi kwa ka jing rengkat bat ki department of welfare rengkat bat ka order jong high court tengi lapun kan riak no Kajing tre mardor na kaliang ka sorkar Meghalaya bat ki bor penya district kalong ke badan kam ban penbet ya ki jing duna ki balanang kiu shu na kadau jong kajing maramot ya kajing kieng Umiam kajing penbet no mardor ya kini kimat kalong ke badan kam ban penbet no ya kajing ban penduna ru ya kajing ki bala ban kata ya ka kot ka khya bat kumju ru ya ka mei mariang na kadau jong kajing lek bar pathar sa klau sebetam kani kajing persang kan pentikana ya ka lek kawan ka bakham sngan bat ka bakham sngo tenat na ka benta kinong jong kai perthai bat kumju ru na ka benta kinong snong jong ka jela Meghalaya. Bureau report di The News Meghalaya. Mentang ne pe ke jenglong jaman ka simbeneng hanong ba shalong ka jingshit kalong 8.8 degree Celsius ba ka jingtia kalong 4.9 degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong kanai puwe na ka shispa min step bat kanai pusana ka shispa janmir ka jing hap slap kalong 100 millimeter. Kala bendon ka jing hap slap ka ba malumala ki katu kan iki jaka. Shwaban poi shubukut jong thuk kubong ve biang se si ni kimat bakong san. Kelon yap san ngut kisipai India haga por bay kun persha ikile no hadoda. Wada pedeng ki jing ki babon on let yakun ipriska haga jing kop yakun kti Hamadova. Pelaj bak ketenat arts and culture jong ke jela Meghalaya yaka the umbrella project workshop na kabenta ki beduna ha kabor yo snow bat ki bomla ban kren ha usan bor shulai ya ki jing ajing mut jong u shaka expert committee on bishar binyak ketenat ki kam jengok kai perthai ki jing dawa jong keseng all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Ti perlok ketung lapoi sekubukut jong thuk kubor jing mata ka janmit. Hadu bendi champion berpila syai kesngi. Kublai pi paro. India and Mauritius. During the visit, Dr. Jaishankar is scheduled to call on Prime Minister of Mauritius Pravind Jugnauth and will hold bilateral meetings with other senior ministers of Mauritius.